Kasam keba shispa lefusan kedekot kebalai ke ong. Tu yaro ya utrai na ba utrai ulong babahang. Turwai ke jing yaro ya ka kerteng jong u na ba kalong ke basngutenan. Tu nyelit banyaro lang ya utrai kan kapur. Da ka bangi so lang ke jing ruai ke ba lai spa ndruf kundai. Borba pela katre haka jeng em jonga nadu buji surung hanga ngayo jeng suk shisha habas lem ngalawan nadu buji surung hanga Puji surung hanga nadu puji surung hanga ngadap jing men shisha haga bensin jonga nadu puji surung hanga jingker men ba yai ne ngala shemda shisha nadu puji surung hanga ong don opan kadung ya kalenti jonga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga ngadap jing men shisha haka bensin jonga nadu puji surung hanga ngan sayo pan shong ne haka riba pernai nadu puji surung hanga hang tangan yo ekmen junam batla utrai nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga ngadap jing men shisha haka bensin jonga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga ngadap jing men shisha haka bensin jonga nadu puji surung hanga tungun nginya beteng dak bangi arwai kowe ke jing arwai ro ke poong bless the name of Jesus. I'm gonna bless the name of Jesus, praise the name of Jesus, sing on to the King
I'm gonna bless the name of Jesus, praise the name of Jesus, sing unto the King of Israel, and I'll sing glory, glory, glory to His name forever. Glory, glory, glory to His name, and I'll sing glory, glory, glory to His name forever. Glory, glory, glory to His name. Tuy nhiên bất tỉnh đã bằng nhia, mà ni lăng nhiều trai,แต่ก็เป็นnhia ruai niก็จริงruai. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me. I'm desperate for you, and I'm lost without you. This is my daily bread. This is my daily bread. Your very word spoken to me. And I'm desperate for you.
Bentah keburam kejong boleh. Amen. Gipen pau kejing ai kublai na kebentah kisamla ki balai alam yang ini kejing ruai yaro bat mani ublai tu ublai unker ku yapi ba pinangla ya kaban ai ya kejing syakri lembah kejing ruai na kebentah ka kerteng ka bakut kejong u kaktien kejong ublai lembah kasam ka basispa ka ongkum ne tu yakan ut sultanat yau trai pi ka pertai baro tu syakriya u trai da ka jingkmen tu wan ahmad jung u da ka jingruai tu tip ba utrai ulong blai long ma u balat haw yangi bat ngilong ki jong u ngilong ki brew ki jong u bat kilang brot ke jaka plang jong u tu rung syakhardop jong u bat ka jingaingu bat jaka plau jong u da ka jingero tu aingu ya u bat tu kerku ya ka kerteng jong u daba utrai ulong babha ka jing snei jong u kane bom jukun bat ka jing shisha jong u pateng la pateng benriu tu ngnya duai ablei bukpa jengi ubah beneng nyiwan ya ka bandem krup hakmat kislajat ki bakut bat ki bakentang ke jome ya ka ban mani ban pendan buram baban syakri ya ka kerteng ka bakut ka jome atrai ida kerpat bamenisnei ko trai banyalam yangi hakani kapor bakawai pakawai ka benta ka bangin pendep ko trai kan long na ka buram ka jome ai bu mensim bakut ujong me unyo ya ka ban ki lait lut hapadeng jongi hakani kapor Sngau ablay kijing duay kijingi. Daba kakerteng kijing Jisu Kristus ngipan. Amen. Ngapediang sngubha yapi ki para bangait ki para lok ki bapet ya kini ke program ha kini ke por naki yeng kisem kijong pi. Ha kakerteng kajong try bat unong penim jongi u Jisu Kristus. Do ublay unker ku yangi lengba kani kapor ka bakentang ya ka bangiyo ban mani ban syakri bat ban pendan buram ya ka kerteng ka bakut ke jong u tungin ya beteng ya ni ka jing mani ba ka jing syakri ka jong ublay da ka bangin ya sok lang ya ka number jing ruai ka ba arspa kandai puar na ka bathmai bat lai puar na ka barem Haba atrai ki kam trong minga berkah kat lunga da jingling no bakrau nga iki klur kas no jing riu berta geleng sao do Borjong di kapau mensim jong ngatu ya roya utrai melong bakrau mensim jong ngatu ya roya utrai melong bakrau habang ayat leng baki lau balau sa gas ngau jing pa ngau tiang ki sim hudin nak liar ulo ga iki teki madan gas ngau ruki jing beler basusi
sim jong tu ya ro ya utrai melong bakrau men sim jong tu ya ro ya utrai melong bakrau Haba ublay lukun benut bang kani ban shem phang lut ngam lam ta hakading na jingkit ka jong na uba usha uya ban pelai paryanga men sim jong tu ya ro ya utrai melong bakrau men sim jong tu ya ro ya utrai melong bakrau enda utrai un wan hap deng jing risa ban let shaying nam dia na un shao ya u kango kaya ro kan yai sawa kan tendaru ublay ulong bakrau men sim jong tu ya ro ya utrai melong bakrau men sim jong tu ya ro ya utrai melong bakrau Kajing pulih nak ketien kajong belai hakari kenok pai sengi kalong. Nak kitab Genesis kelenong ke baar kedekot ke bakat san haduk hat nyo. Bana kajuk hi ke kitab kelenong ke bah nyo kedekot iwei haduk ke besan. Bana kasam ke baar kusau kedekot ke baningkong. Bana kasiti kajong upol sikinong rum kelenong ke bapra kedekot kat kendai haduk arpuar. Kiktin kejung belai ke ongkum ni. Baru try uba ublay ula shim yu tau briu. Baru ula bo yu haka keper eden. Ya ke ban try bat ban sumar ya ka. Baru try uba ublay ula hukum yu tau briu uda ong. Na uding baro haka keper da ka babam melak ban bam ai. Henry na uding ka jingtip ya ka babha bat ya ka basniu. Menom yo bam na u. Naba haka taka sngi ka baben bam na u. Da kaba yap men yap shisha. Te utrai ulaong ha unowa. Tu khelet mame bat kayeng jome baro syapok kata kayeng leng. Dabaya me ngalayo i ubah hok hakmat jonga hakani kapateng benriu. Na ukin jamrat bakhuit baro men shim bat me hinyo jur. Ya ushinrang bat lakakentai. Na kikin jamrat ki bom khut shijur ya ushinrang bat la ka kentai bat na kikin jasim beneng ru hinyo jur shinrang bat kentai ya ka ban ripen im yo sembai halor ka khmat ka khendau baro naba sahnyo sngi ngan pen hap yo slap nalor ka khendau sau pho sngi bat sau pho met bat ngan penduk no ya ka khmat ka khendau ya ki ki kenjaba em baro kat ba ngalathau te unowa ulale baro
kat kumba utrai ulah hukum eu. Ka kendau ka long ka jong utrai, bat ka jingdap jong ka perthai, bat kibasyong haka. Namar kata ka jing kmi kermen kemang, ka jong ka jing thau ka kmi lenti hir ya kani ka jing pen pau ya ki khon ublai. Nabar ya kata ka jing thau la penlong hapo ka jing thala. Om dala ka monhi Henry da uta ubala pen hapo ya ka. Haka jing kermen baon pelat no ya kata ka jing thau hiru. Na kata ka jing long merau hapo kata ka jing puut. Syaka jing lat lut ka burom kita ki khun ublai. Namar ngitip baka jing penlong barok kawai kaya ut lang bat kaya sok khun lang hadu menta. To ublai unker khu na ka bapuli bat syak skor na ka tin ka jong u. Tongnya pendam haki jing duai. Kupa jengi ubah habneng. Long ka bakhoj ka kerteng ka jong me. Nyiwan ya ka ban pawa khmat ka khet ka jing snei ka jong me ko kan rat. Ya ka ban aingu, ya ka ban mani, ban dem sim, bat ban pendan burom, ya ka kerteng ka bakrau ka jong me ko kan rat. Ngiwan ru hajan jomer ko try hakani kapor ya ka ban aingu ya me ko try bamal ya ka jingelam ka jongme ya ki sngi ki por ki tayo juga jingem ka jongi tat haduk kani ka klip mat ka ba minta ablay miyo hi yengi hakabakum kani kapor ya ka bangi ya mani ya me ko kan ran halaki jong ki yeng ki sem haka bangiyo banyak snok tilang ringkat bat ke balang ke jong me ablay ngidu wai khmat jong me ko kan rat bau men sim ba khoj u jong me uni snei ban yalam uni snei ko kan rat ban khilat lut hapdeng jongi hakani kapor khnang ko try ba ka wei ka benta ka bangin pendep kan long na kamta ka buram ka jong me ablay ngi wan ru hajan jome hagani kapor ka baminta mayo hi ko kan rat iki khon ki jome ki badon se ha ka bakum kani kapor ya ka do nut bat ka mensim ka jongki ka batrang dik ban kiu se ka yeng ka bakentang ka jome henry na ki daw jong ni ki jingja jong ni ka klam ko kan rat kem simla ko try ya ka ban poi ka ni ka yeng ka bakentang ka jome bat kila hap ya kaban syakri ya me na laki jong ki yang kisam ablay ngi wan hajan jome ko kun rat bameni snei ko try la ka long hakanu kanu ka dur ko pa ban ngi nyet scam bame medon ringkat bat ngi ablay ngi wan ru ya kaban dua ya khmat jome ko try na ka ki khun ki jome hapo jong ka balang kiba don le se ka bakum ka ni ka por ka jingpang ba ka jing sitom ka ba kendu ka jing im ka jongki to isnei ko kan rat ya ka ban pen khia ya ki le se don na pedeng jongki kiba don na pedeng ka jing yashem kiba pher ka jing im ka jongki kalak ban long ka jing tenju ba ka jing khuslai kalak ban long jong ka jing do no jong kiba it kiba thon i duai ba minis nei ko kan rat ban pen tegen ya ki menyerap yaki bandon hasenda jongki ko kan rat bakin sngow tho ko try ha pedeng jongki ni ke jinya kendu ke jongki bakin sngow long marway ko pa iduai ru akmat jome ko try haka bakum ke ni kapor nyo i ko try ya ke ni ka ri ke ba i ke jongi ya ka ba menta ko kan rat ya kendu ya ke ni ke jing e ka ba krau ya ka ba ki khon ki jome ko try ki don hapdeng jong ka lockdown hoi ko try kim la ya ka ban kiu se ka ying ka bakentang ka jome wala da ka trang kat nu ka do nu ka jongki hoi don ru ko try na pedeng jongi lese ni don ki ba sya quarantine ko try ha ni ka por ha ki jaka ki ba pher bar ha ki center ki ba pher gi duai ko kan rat ba men don ringkat bat ki ha ka bakum ka ni ka por baleng baju kan kapor ko try bakin don bakin dem bat bakin ya selok bat me ko kan ran
babakin wat ya ka khmat ka basngur ka jome hakabakum ka ni kapor ni duai ko try hakabakum ka ni kapor na ka benta kitu ki basyakta hakani ka klam ko kan ran lese ki don na pedeng ka jingmot ka jing perkhat ka badum ki don lese pedeng jong ki ha ka jingmot ka jing perkhat ka bom syai ko pa lese ka jing ting ka sensyar ka jing em ka jong ki lese kata ka jing snow haka jing snow long bre ko kenran ki snow ko baki syak keren ben ko pa mi duaya khmat jame ko kenran ba menis nei ban don ringkat bat hasenda jongki ko pa bakin snow thu ko try ba medon hajan jongki barabor ya rap ya ka bang makir ko kenran kilak ban syania hame haki por barok jong ka jingem ka jongki badi snei ko kenran ban ken mau ru na ka bentaki bahayeng ke basem ke jongki ki badon ye ka jo ka jing perkhat ko trai ni duai ko kenran ba meni snei ban long lem ringkat bat ki ni duai ru akan ka por ko trai na ka benta ki nurse bat ki doktor ko trai ki balong hakmat he ko kenran hakabakum ka ni ka jingja jo ka ni ka klam ki bahap ban ya khon ko try na ka benta jong ka ni ka jingpang se don na pedeng jong ki don na pedeng ka jing artatit don na pedeng jong ka jing no mensim don na se na pedeng jong ki ba don na pedeng ka jing shapting ko try ni duai khmat jome ko kun ra ba men ya da ya ki ko try ba kanum don kanu ka jing ya bet ko kun ra ya ka ban sno hakamet ka jong ki kenapa kilak ban ai ka jing syakri ka juki ka bahatam ko kenrat na ka bentaban penim ya ka mensim ke bakordor ableng iduai ru akhmat jome ka ni ka por yala ka jong ka balang ka jome ka bamelaseng hang ni iduai ko kenrat ya ka bamen yalam ko try ya ki khon jong ka balang bat kum joru yang ikinong syarai jong ka balang hoi ko try nyim yo ablay ban kiu sikaying ka bakentang ka jome henrei ai baki do nut ki jongi ko kenran ken mau ya me ko try haman la ka klip mat jong ka jingim ka jungi bat ai baka bor ka jome ko kenran bat kata ka jing don ringkat ka jome ko try kanya senran ya ka jingim ka jongi kenrat babha ni wan ru ban bu tiek mat jome ha ni ka por na kabantay lujong syakri ubamen penyeng yang ka jaka ka bakentang iduai ko kenrat bamen kerku ye ke jing pen krek ke jong ubaro kum ubreu henrei ba ke jing pen janai barok ko try kan long ka jong me irap ko try ba ka wei ka kentien ka ban mit na ka sentur ka jong u kan dalong ka jing kerku na kabanta jong ilang barok try ba bhang iduai ru kan mau ye ka bangi kum ka KGP Assembly bat ki senat hi ko try ni don ya kan ka sngi ka bangin rakhe kerpang ya ka environment Sunday ya ka bangi ken mau ko try ya kan ka mariang ka balong ke jing thau ka jong me ka balong ke jing ai ka jong me na ka benta ukhon ben reu ba bangin em leng ba jong ka ko kenrat ba bhangi duai ko try la makin ki sngi ko kenrat Mayo i ko try la bagi snam ru ki bala late no ni don na pedeng jong ke jing syak penjot ni don na pedeng ke jing ma ko try ya ka bala pen lak ya ka bala pen jaklia ko kenrat da ka jing le ki jong ubreu henrei try kum ki khon ki jong me ni don ka jing kit kle ko kenrat ya ka bangi don kamban sumar ko try ya ka ni ka mei mariang ka balong ka jing ai ka ba koridor ka jome na ka beta ka jing im ka jungi ki breu ni duai ko try ba minis nei ban don ringkat ru ko kenrat bat ngi leng ba jo ka ni ka por ai bengin snow ya ka bor ka jong men sim ba khoj u jome ubayai ba du ba ki lai loi apdeng jongi khana bengin mi ya ka ni ka ying ka ba kentang ka jome ngin mi ringkat baka jing shaman sim ka batmai snow atrai ka jing duai ka jungi na ka bamen ma bat klet ikring kang ke babun haka kerteng ka jung Jesus Christ bulung nong padim nipan amen haka ni kapor ngidon ka jing roi kerpang ka bagin yo snow na ikhon samla jong ka balang
bangidang em hangni bertejinya lekat kani Dashisha lakat makanang jur Henry trayo ang tulang shlur Nabauhi ulang kapon Murang blay ay kan pao Lajing ikat lukraw Syakri hamen si Laha eryong batri Ngin yay sno hitan hautray Lajing il tang hau ngin ay Man kipor ulang utray Ngin penklan yaladi Kat bangidang em hangni Bertejinya lekat kani Dashisha lakat makanang jur Henry trayo ang tulang shlur Nabauhi ulang kabon Ngin naman roy halaka lunti Ladangin plan Bashunya hauhi Ngin jot jing Dagabon Jong luhi Ngin penklan yaladi Kat bangidang em hangni Bertejinya lekat kani Dashisha lakat makanang jur Henry trayo ang tulang shlur Nabauhi ulang kabon Dashisha lakat makanang jur Henry trayo ang tulang shlur Nabauhi ulang kabon Nabauhi ulang kabon Toblay unkerku Lingba juga ni kajing rai Kebagin liok snow ni kapor Bakan long kajing mentoy Nakabenta jongi Haga ni kapor Ngila poi syakawai pat kabenta Jung kajing syakri kajungi ublay Pat kata kalong Bagin liok snow Ya kajing slok Nakaktiin Kabakhoy Kajung u Kabenta Nakaktiin kajung ublay Kabang labu Kumkan nongrim jung kajing slok Kadai katu kabenta ka bangalapin puli meneh kabasdan. Ka shiti ka jong upol sikinong rom. Ka lenong ka bapra. Ka dekot ka bakat kendai. Hadu ka baar puar. Kendiat aswa ya ka bangin poi siya ni kabenta. Ikwa ya ka banpin ken mau lingkot na kabenta jong ilang barok. Baka ni kasngi. Kadai kasngi ka bakerpang. Ya kebaki balang barok hapok jong ke KGP Assembly. Hakani katayo ke baningkong jong ni ubenai jun. Ke bangi ong ya ke environment Sunday. But kani ke benta kadai ya ke baka sinot ke assembly ke labu bait bat bu renti. Ya ke bangin yo ban ken mau ya ke mei mariang kumnu bakalalong kajingkerku nakabenta jongi. Kani kabenta nakani kaktin kajong blay nakasiti upol sikinong rom kalanong kabapra kadakot kabakat kendai hadu kabaar puar. Bat hakani kasiti upol uyathu hangi yakani kabenta. Uyathu ingi syapang ka jingjenjar ka jong ubriu hagani ka pertai. Bat kumno bakata ka jingjenjar kam simlalong tangi ubriu.
Henry bakani ke jing jenjaru, kalak taru, ya ke jing tau, bat ke jing penlong ke jong ublay, hakani ke pertai. Baro nadu ki briu, ki meran, ki doom, ki doa, bat ke mariang hi baro kawai. Ngilalong hapok ke jing thala. Bat kadau baro balai bangilalong hapok ke jing thala. Kadau kalong namar ke jing bom ko ngu ke jongi ya ke hukum ke jong belai. Bat kumta baro ngi ap khmi lenti ya kata ke jing pelat. Bat ke jing penyok pat ya kata ke syong suk ke syong san sa sisen pat. Bat hapdeng jong kata ke jing jenjar ke bangi ap khmi ya ke jing kermen bat ya ke jing pelat ke jong belai yangi. Lesing ilak ban bu ke jing keli. Hapdeng ke bakum kata ke por juga jing jenjar ke bangi ap khmi bangi ap kermen ya ke jing pelat ke jong belai. Ke ke bangi kum ki banget ngidei ban le. Ke bandingkong ngin syam na ke kitab Genesis. Ke lenong ke baar ke dekot ke bakhatsan. Bat habangi pai ru syani ke kitab Genesis syapang ke jing tau ba ke jing penlong ke jong belai. Nyo i bah baro ke jing tau ba ke jing penlong ke jong belai. Nyo i ba u belai u pen kup ya kan ka pertai da ka burom ke jong u. Bangi ken mau bah ke sngi ke bandingkong ha ba u belai ulah tau ya ke jing sya ulah ong tolong ke jing syai. Ba ulah ong kalong ke babha. Bat kumno ba ulah penyakhlat ya ka sun beneng bat ya ka ringko. Bat ya ka ne ka sngiru ong kalalong ke babha. Kumno ba ulah penlong ya ki ding ki sid ki sembai bi ki jur. Bat habau pai sya ka ni ka sngiru ulah ong kalong ke babha. Bat syuru haba ublei ulah wa lani ulah bu ya ki klur hasahit beneng. Bat haba upet ya ki uong kani kalong ke babha. Bat habau bu ya ki doom ki doa ki kenja ki bapar. Bat ki meran hal ka ringkau. Bat habau pet ya ki uong kani kalong ke babha. Ki para banget bat ki parlok ki jonga. Bat haki ki baro ki jing khau bat ki jing pelong ke jong belai. Yo i baki kup ya ke burom ke jong belai. Bat ki kup ya ke jing bha ke jong u. Henry haba ublay pat ulah dep tau ya kini ki baro. Ulah tau pat sayau breu haka dur ke jong u. Bat haba tau yu breu haka dur ke jong u. Ulah bu ya u haka ni ka keper Eden. Bat kawai na pedeng ki ikhtiar ke ba u ai ha unu breu haba don haka ni ka keper Eden. Kadai ka jingkit klik. Ka responsibility. Bat haba ublay u ai ya ka jingkit klik kalong ban pendep ya ka jingkmu ke jong u. Ban pikir ban sumar ya ke jing thau ba ke jing penlong baro. Henry ke bas ngosi kalong bakani ke jingkit klik kalayap bat kala dukno namar ke jing bom ko ngu ke jong u ya ka ktin ya ka hukum ke jong belai. Ngiken ma haba ublay uong ya kitu ki kentin. Naki ding baro akan ka per pilak ban bam. Hari tangi unu ding jong ka jing tip. Ya ka babhabat ka basniu. Menum lah ban bam. Bat lala men bam men yap de shisha. Namar kani ka jing bom ko ngu ka jong breu yo i akan ka kitab Genesis. Bakum no baka em bat u Adam kilaya bam ya unu ding. Kilaya bam yang sok nung nuding. Bat kabala pelong ke jing hap jong khun ben riu ha kan ka pertai. Ki para banget ublay ula ai ke jingkit kli ha u Adam. Bat ka em ya ka baki don kamban sumar ya kan ka keper. Henry penban ya kata ka jingkit kli kabala ai haki. Kalayap bat kala duk le no no. Ki para banget ki parlok ublay ula ai ru hanga hapi ya kan ni ke juk ke jingkit klik ilak ban ong ba ke jingkit klik ke baningkong ke di ke jingkit klik ke basimat ke personal responsibility kumno bangi don kam ban pikir syai la de simat
Kabaar singilaban ong ba kata ka jingkit klik kadai bagi don kam banyak trailang ka collective responsibility kamtam ka imlang ka saklang kamtam ka jingja ka bakum kini kini kisngi ka bamenta bat syuk ru habadon ke jingduk habadon ke jingkerdo bat hadon habadon ki khon jo ka balang lane kita ki bamat ka jing syak ngan ki don kam ya ka jingya tenrong lem ya kata ka jingkit kle iway halor iway pat hilaban ong ya ka ka shared responsibility hatu ya kata ka jingkit kle ka ba ublay ula penkup hanga bad api ni pentrei hok ne em ya ka ni sumar hok ne em ya ka ba ublay ula syania hanga bad api ni pen sniu dur pen ban da ka bangile pathar ngilek bom nyu sut nyau nak bentar ka jing mentoy shimet namar kata ka daw habangi ngidang ap kemang dan ni habangi ngidon hapdeng jo ka jing jinjar ngi ap khmi ya ka jing kerman ba ya ka jing pelat ka jong blay ublay ukhot yang happy bangin don ka jingkit khle na ka bentar ya ka jong ka mariang ki para banget hapdeng jo ke jing jinjar ba ke jing ap khmi ke jongi ya ka jing kermen ba ya ka jing pelat ke jong ublay ke bangi ngi de ban le kum ki banget ka benta ka baar ka dei ka bangi ong hakak tien nong way ka preservation dan ni ka jing penne pensa bat ya ka ni syam ha ni ka ju hi ka kitab Genesis ka ledong ka bahnyo ka dekhot ka baningkong haduk ka basan niu iba ublay ula ai ya ka ni ka ikhtiar ha uni usyakri jong u ubadai unoa kapor ka jong noa ka long kapor ka ba haduk kata-kata namar baki khon ben riu kila em halaka jong ka mon ka jong ki bat ka jing boman ka jong ki kala kraw haduk kata-kata ka ba penlong ya ublay ban ong ba mensim jonga unum ya le bat une ubreu junom isngau tho baka jinglong jingman ha ka tu kapor ka long ka jinglong jingman ka bala pot plak kat haduk ba ublay ong ya gini ki kentien bau mensim jonga onum ya le bat uju ubreu junam kai ka ba ublay usyania ha unoa kalong ba ong yo unoa ba medan kam ban penne pensa ya kini ki jing thau ki jong ublay ki balong ki merat ni don kam ban penne pensa ya kini ki jing thau ki jonga ki balong ki merat balai ba ublay jit ya ki wei hakatu kapor balai ba jit ya ki khon ki jong noa balai ba jit ya ka lok ki jong noa kai ka ba pelong yu ublay ban jit yu noa ban penne pensa ya kini ki baro kadau kalong ladangin pai tu ka dekhot ka baningkong joga ni ka lenong ka bahnyo namar bau noa la syam ka jing hok hakmat jong ublay namar bahau noa la syam ya ka dok not ka bahok ka jong u dai na kata kadau ka ba pelong yu no ka ba pelong yu ublay ban jit ya noa ba unlong uta unong penne unong pensa ya kata ka jing thau ki jong ublay ki balong ki merat ki para banghet bat ki parlok ki jonga ublay ru uai ru hanga bat api ya kan ni ka ju ka ikhtiar bat kata ka long bangin penne pensa ya ki ki balalong ya ki jing thau ba ki jing pelong ki jong blay kham tam ya ki merat ba ki mereng i em ma ki sngi ki babon na pedeng ki merat kila sedang jakno ladangin pai haka jing ye thu ka be day bat kan ka world environment day ka ba haka santerik ke jong benai jun blong babon na pedeng ki jing thau kila sedang ban jakno bon na pedeng ki merat le ki milian kila sedang ban jakno namar balai ka day ka jing bom sut nyau ke jong ubreu
Kadai ka jing bom la ban penek pensa. Hakajaka bangin persyang ban ai ki ka jing yada. Henry ngila penyap dusmon yaki nakabenta ka jing mento shimet. Ki para banget ki parlok ke jonga. Ublay ukhot yanga bading pi. Bad ai hangi ya kani ka ikhtiar. Bad kata kalong bangin penek pensa. Ya kita ki jing thau, bad ki jing penlong ke jong ublay. Bad iki merat ki mereng. Bad ladang ngi kuat bangin long kita kinong penek bat kinong pensa ublay ukhot ini bangi don kam ban don ke doknut ke bahok ke balong baik hakmat jong u bat hakmat jong ki breu ngi em hakisngi e ke ba ki khon e ke ba ubreu hakani ka perthai ulayat halaka jong kamon kat badang bun ki an kat tadang bun ke jing pen khen ubreu naduk ka keper edan ngiyoi ba ulong ubreu ubam ko ngo ya ke ya ke ba ublay ula ai hau ki para banget namar kata ka daw hapdeng jo gane ke jingjin jar habangi ap khmi ya kata ka jingkerman ba ya kata ka jing pelat ka jong ublay ukhot ya ngai pi bangi don kam ban don ka jinglong ka bahok ka babet hakmat jong ublay bat hakmat jong kibreu. Kabenta kabalai. Bat kabakat do. Jong kini ka jing slok ke jonga kini ka por. Baha pedeng ya kebangi ap khmi ya kata ka jingkerman bat dia ka jing pelat ka jong blay. Yangi na kini ka pertai. Habangi pai na ka ketien ka jong blay. Na ka gospel ka bakat kum uyones kelenong ka bah nriu. Kedekot ke bakat ar. Bat ya katu ke jingja, bat katu ke jingya tho hang tu barok. Ngiken mau kum no baki ni. Ya ke ba ujisu ringkat baki senran ke jung u. Habak yo i ya uta upat ba ubabon. Ubabot ya ujisu. Ya ke ban ngap ya ke jing hikai ke jung u. Ban yo i ya ki kamba ke ba ule. Bat ya ki kampla ke ba ude ban le. Bat habak yo i kila sakhi ya kita ki ke barok. Laong bakal don ke por, ya ke bakini ki pat bak ki tengan. Ki don hapdeng ke jing tengan. Bat ha ke bakum kata ke por, laong ba ujisu ulaong ya ki senran. Bat ha baki senran ki laong ujisu. Try to pak no ya ki baki kin let bam, lan kin let thiet bam no. Henry ujisu laong to ai mo. To ai haki ban bam. Le sing la ban ong bakata ke jing keli. Kalong bagi numla ban perkat, bagi numla ban ai dalilai. Upan ya ke ke baki kim don. Dadai ba upan ya ke ke baki ki don kila ban ai. Henry upan ya ke baki kim don. Henry ai ngo pat yu blay hakatu kapor. Ba ulami une u kena u andriu. Ubala ai. Ya kitu ki santeli ki pu, bat arteli ki dokha. Bada ong bakak tu ketien ke jong blay bahabau jisu la syemnya kini santli ki pubat ki artli ki dokha ula kerku ula kedia bad ula sam sekita ki pat ba baro namar kata kadau ki para banget yo i ha katu kapor hadin ya ka baki pat ba ki ladep ban bam hadin baki tu ki pat ba baro ki ladep ban bam la ong bau jisu ula ong ya ki senran Kilet ban kar ya kitu ki batam bat wat penle no yaki ke ka bangila banyo i nang ni hapdeng jo ka jing ap kermen hapdeng jo ka jing jenjar ni ap khmi ya ka jing kermen ba ka jing pelat ka jong ublay yangi ke ka bangi dei ban le kalong ni don kam ban respect ya kani kamei mariang ka jongi utrai jongi Yesus Kristus u respect ya kamei mariang da ka ba upha ya ki jong ki senran bantam ban penkut ya ki tu ki jingbam baro baru ong ba pinum dei ban penle no ki para banget ki parlok ki jonga ladang ni kwa ya ki wei bakin le
ai na kabenta jongi. Tu ai bamangi ngin le shwa yaki. Barkak tien ka jong blay naga gospel kat kung Matias kalenong ka ba nyaw ka dukot ka ba khatar. Ke ai ka ba phikwa ba kiwe kin le yapi. To le shwa mapi. Ladang ngi respect ya kan ka may maryang. To tip bakan ni ka may maryang kan sa ai kala ya kata ka respect yangi. Ki para banget ni im hakani ka por ka ba shitom. Hakani ka por ka ba jinjar. Hakani ka por ka ba ngidon haka lockdown. Lese bon na pedeng jungi ngisngaw ling ngisngaw pisa jingmot. Henry ka don pat kawi ka benta lan ka kubor ka ba sngaw tenat. Hakani ka lockdown. Kaya ka bang yoi ya ka positive impact jong kani ka lockdown. Kalong bang yoi bakiwa kilas nang kamkut. Kamariang kalanang kamkut. Bangejukan mau bahau benai March pat benai April. Wat hadu ni benai Meru. Bon bhana pedeng jongi naduk ki kelung kena wat haduk ki balasan ni juyok pang bah ka bakum kini ki por. Namar ka jingkela jong kamariang. Henry habangi pai pat ha pedeng jo kini ki lockdown period. Kamsim don kenu ka jingpang ka jingsitom. Bat ngajukan mau bang habang adon caka-caka ke bang ngasa kiong pastor barok sikata hakini ki benai ni jiok pang ki khon ki jongi ki pang ki sitom bang ni julek ban sim dawai ni ki doktor hari ka ba phela kalong bahakane pat ki khon ki jongi ki kot ki khia ki khlan ki para bangai bat ki parlok ki jonga kata kadai positive impact jong ka lockdown hakabaya day bat kani ka may maryang ka jongi ki para bangai baladang mga bat mapi ni kwa banyo di biang ya tiki ki basyam ni don kam banyo kor ya kani ka may maryang ban penjaklia ya ka lada mga bat mapi ni kwa banyo ring bat penhiar men sin pat sa sin pat ya kala air ka bakut ni day banyo kor ya ki ding ki si nya ka bangingin pompathar ya ki namar kata ka daw ublay hakani ka janme khot yanga bat ya pi bahap deng jo kata ka jing up kmi ya kata ka jing kerman bat ka jing pelat ka jong blay ya ki jing thau jong kani ka perthai ublay ai hanga hapi bangin puson ya kini ki lai teli ki ai kabanding kong kalong ba ublay ai ka jingkit kle kabaar kalong ba ublay ai hangi bangin penek pensan bangin penek pensa lani ka preservation bat kabalai kaba ublay ai hangi lengba ka jinglong jingem ka jong utra jisu kalong bangi don kam ban respect ya kane kamay maryang bat habangi ngile kumta bat kata ka jing up kmi ka jongi ya ka jing kerman bat ya ka jing pelat ka jong blay nakini ki jing jenjar baro in sayo ban mat biang sa sisen ya ka jing suk jong ka eden ha ka jing em ka jongi ha ki yeng ki sem ka jongi ha ka emlang ka salang ka jongi bat ha ka ri bat keleng jong ka perthai to ublay un kerku ublay un yarap lengba kani ka jing slok ha kani ka por kan long ka bor na ka benta ka jing em ka jungi ya ka bangin ngi nang ne syakmat to ai bangin kit kendong ya gini ki lightly ki ha kum kinong syong snong ha kani ka perthai kum kinong penjot henry kum kinong tepat ya ka ublay un kerku ublay un yarap na ka benta ka buram ka jung amen to ublay unisnay ban kerku pat penskem ki benta barok ki bangilio ban pendap pakin long ki ba pediang hun hakmat jung la poi si ke benta ka bangin penwai no ya kani ka jing syakri ka jung yu blay tunginya penwai da kan number jung ruai ka ba sanspa nyopu pra na ka ba thamai pat sanspa nyopu wei na ka barim
Ken mau traya kari kasih ken ti ubareng baja shon kamu har u Jehovah hakapateng badang sa try babha yang banda ya karina kajengma ken mau ya kirim pe Kristan hapo ying posem nang trei ai hakini ki persara ka jer kajeng ai try nang trei bangin say ya kasat tebril tebleng haki pateng ben real baro mela long kajakari ngin sirla dum kalawe lada memen long kasti try babha yang banda ya karina kajengma Akabawai no jong kani kajing syakri kajing mani ba kajing pendan buram kajongi yame au blai to ai ba kajing ai kabadap biang kajong utrai bat unong penem jongi Yesus Kristus kajing iba kajong ublai ukpa na bom jukut lamba kajing slok kaba pentingan kaba pensyat bor kajong mensim bakui to ai ba kini kajing kerku ke balong lai hawai blai kin long lam ringkat bat ni lam ringkat bat ki khon ki jong me ki ba pet ya kani ke program ba lam ringkat ba ki reungai ki ba pendan buram ya me ki ba mani ya me hakeleng jong ka perthai nadu menta bat halakarta amen.